Cafe Square eduke ka badon han nong tmai shillong ka ai jingrap na ka banta ki to ki bakwa ban lek pule yak jing pule MBBS ha Bangladesh bat ha Russia na ka banta ka jing tip ka ba company a chphang kumno ban wat yak admission hakini ki artli ki ri phila ban chupon how to number kandai pran riu lai nyo kandai san nyo. Hadin balami ke eviction drive da ka Sarkar Assam persya ya ki khar Bangla ki basong ha Assam klem ki kot kisla ban penchisha baki de kinong India kumta menta kasngi nakaliang kinong yalam jong ka VPP East Chantia Hills kila led hiar knang Shakathan ilaka Bri Sumer banya kendo ya UOC in charge ka Muriap outpost ringkat bat kirang ba shnong badan hakithan khapud Assam banya kren halor ka jingyo lat ki khar Bangla banyo rung shapo Meghalaya lingba kawa kupli ka bahab hapo ka Sumer ilaka. Ha kani kasngi layo ban phliu jingmut ringkat bat ki wahe shnong jong hanriu tali ki shnong kumjo bat UOC in charge ka Muriap na benta ban wat kilat kumno banyada ya ka jingwan rung ki barjala shakani ka jala wat lingba kawa kupli. Kani ka jinglet ka VPP kalong shibenta ban kentu ya ki shnong khaput kumjo ya ki bor badepet bakin long husiar khnang ba kini ki illegal immigrants kinam yo lat ban rung shaka jala lingba kilenti bunjat ki papenyaso bat ka Assam. Kumta nakaliang ki wahe shnong kumjo u in charge ka Muriap kila ay ka jingkular ba kinlong ki bakloy ba ni trelang na benta ban pet perman halor kani ka benta ka shong sok shong shngan ka jela. Lisbon na kani kapor piyo ingi don hang ni ha Muriap outpost mo ka bahap hapo ka elaka Bri Sumer bat ngi yo jing tip ba kani ka than ka ba don kalat kalenti ka ba kini ki briu ki bana bar le se ki ba ndu brang to eviction drive jong ka Sarkar Assam kila bandrung tu na kani ka lentiru tenta kadang iwan hang ni banya kendu yai in charge jong ka outpost kumju rungi stenat banya kendu ya ki rang ba chnong ru jong ke chnong lakasein kerpong Muriap ban ngi ban ya kren man discuss ban ya kentu ban ai man sim lam yaki namar ba kadon gajing mala da kini ki illegal immigrants ki bandrung lang ba kani ka lenti te ha kum ka party hi ngi la de ban lek lang ba ka national highway ru le banyak kendu ki outpost ki paper bat na kani lenti ru ngi haban wan namata bingin ai man sim lam ki ho ngi suthu ba ki ne ki in charge ni ki la ong ba ki la trash tom hi ki liyo hi ta ka alert henry kadon hi kata ka jing sukhe na kleng ka jongi ru kum ki no snong ba ngi habi ban wan ya kendu ki kena bikin pet perman cisu ban kanglat ya kani ka jingwan rung jong ki illegal immigrants ki bala sya be nang tina Assam te ngasukmen ngi barok ngi la don mentahang ni te ngi scam ba kandon ka jingida lang ba kani ka jingwan ka jongi kandon kata ka jingmut ka ba na meta ban jeda ya ka riba ka jamru ka jongi kam tam ya ka than ka jongi hi barok ka wai te hakini ka por ngi la yo ya kani ka lat ya ka ban lek jurip ya kani ka Muriap bodar outpost ni bar kumju ru ban ya kendu ya kini ki ndrutuli ki shrong ki badon hapo kani ka road jong kani ka wa kupli namar ngi yo jingtip bakadon kani ka jinwan rung bi ain kini ki briu ki ba shabe nang tena po Assam te hakani ka jing ya lenti ki jongi ban wat ya kini ki lat kelenti ban khanglat ya kani ka jing wan rung te ngilap kum ka party ba kadon kani ka jing tour ke jong kini ki illegal migrants ini sepo East Chantil district kadau hi kalong ba kadang jur kani ka illegal mining te kata kadai ka tenrai ka penslur ya kini ki illegal migrants bakin wan bandrung shani ka district ka jongi te habang ilalap ba ka dau tenrai ka baki yo jaka ban pet shaklau kadai ba kadon kani ka illegal mining te kumta nagaliang jongi ka party shan ngin sale ikendo bar ka sarkar ban pensngeu ba da ka jingdon jongi ki illegal mining ka penslur kini ki illegal migrants bakin wan namar ba hakani ka jingtrei bi anyau doyong ki babun hi ki kwa ban yo ye kita ki kinong trei ki ba tador te kumbalong menta dagi trei ki briu jongi dagi trei kinong India kador ka kham rem ngala banong te dak ki ba ki wanra ye kini ki illegal migrants leni kini ki khar Bangladesh kumbangi i ba nagaliang jong ka sarkar ka shimkhia mo ban kem nagapor kani ka jingwan rung tu ka jongki tenrei ngisem bakadau tenrai hi jong kani ka jing wan rung thep jong kini ki mender ka dei ka jing yo lat jong kini ki briu ki badon
hakabor ban le yakini ka illegal mining te ban stop yakini ka illegal migrants ngi hap ro ban stop yakini ka illegal mining te kum ka parti nginang ya ibudin ya ka ban wat ikilat klinti kum nu ban te lakam yakini ka jingwan rung kertep jong mender chapok kani ke distrik bat chapok ke jelah ibrok we tang kita kini gedang dei ki jing stang mo ke jing lain ti kumba pi ngila ya na ke jaka leng ba ki nong mi khmat leng ba kini ki MDC ki jong ki ba kren halor kani ka jing sing ya kani ka jing mo ka ba ngi ya kendo kum ka state menta halor kani ka jing wan powir kini ki nong we nong ar te nginang peteng ya ka ban pet perman ya kani ka jing long jing man tang tai kini ki wahe makam ju le mo he ki wahe chnong yong kan ka than sumer kwa ni ki sngi i wan ni ka muriap opos này đâu em ka jing tip yong i na ki pai ba wa em gani ka jing psia mo yong kini ki bangla sepo chani cha po state yong i sepo Meghalaya te kini ka wi ka than sumer ngi to ka wi ni ka than ka wa i yo jing tip wa kini ki dekar migrant mo ki wa sia ki lang ba kani ka than sumer te halor kani ka jing tip yong i te i dalai kwa yu lai chemu usi in charge yang kani ka muriap opos tip i company ba kam chu lai ki wa chinong yang kani ka than o yo tip spang kani ka jingja te kani to ka jing wan yang i hai ni ko tip lan ne bo thu i te ki jing sakhet te dini kan tin